Ka Federation of KHASI Jaintia and Garo People lani Fkjgp North KHASI Hills District Unit kala Pynlong ye Jingleit Jurip henen kasni Hadien ba kala yo jingtip baya ka jaka sorkar kabala long try da Kamikalia Mineral Development Corporation Limited hakasnong Mawsmai Ribhoy District ba kala don ka jing terwa banchna da ka petrol pump bat ka private resort Hadien Jong kani ke Jingleit Jurip ka Fkjgp kalayo sabut ban pendon kam ya katay ke jaka na kabanta kitay ki jingshna rengkat bat ka no objection certificate kabalayo na urang ba shnong Jong ka shnong Mawsmai u president ka Fkjgp uba Louis Star Lingdo ula kentu ya ka sorkar ba kan perkhat biang halor kani ka kam da ka ba ula ai jingmut baya kani ka jaka sorkar dei ban pendon kam na ka benta bantei ya ki jaka ai jing hikai lani ki guest house haba ka ai haba nakaleng tong government haba unang ba snong ula ong ba ni ai ya ka NOC bande ko pom ba ka resort balai ke government kamla ban ai kita jelah bedai kita ni pajaka di balak balik kita di kita di perform dan di resort nomor tubun kasih ini ke balak ban invest kum kita di business ka Seng Bharat